hadu si pau teli ki red card tang hakawe ka game. Kata ka de jing ai red card jong uni referee. Haka ba uni referee un saderu kum referee haka jing le kai ka France Persia ka Morocco lasai men step haka quarter final. Gat kumbi kubor na ka FIFA laong babaro sangut ki referee di ban sa simbental lasai kasngi haka game ka jing le kai ka France Persia ka Morocco. Baro sangut ki dei ki referee nakari Argentina. Haka ba referee un sadei Facundo Telo. Asisten referee 1 Juan Pablo, asisten referee 2 Gabriel, but fourth official Dario Herrera, but reserve assistant referee Christian Navarro. Hakabau day ni ju referee jung ke Argentina ubala aitengro hadu kumba sipau teliki red card tang hakawe ka game kata haka jile kai ka Boca Juniors Persia ka Racing. Hakaba kini kidigi minit jong ke jing ai red card jong ni referee. Bat kane ka game lasai men step hapdeng ka France Persia ka Morocco. Kan saderu ka game hakasin ke ban lingkong du hakaba baro sangut ki referee kendai tang na ka ju kari. Hakaba baro sangut kini ki referee lasai men step kidai nakari Argentina. Haba pai pat sia referee ubala penyaji ke jing lekai hapdeng ke Egypt Persia ka Argentina. Hakaba manager jong di Egypt ketau Hossam Hossan bela kena direct bau referee bela penenkam hakane game bela letu le asap bat le siliang syak siliang ya ke Argentina. Henry haba paipat syak manager ukuj jong ke France. Kata Didier Deschamps haba keren ya kane ke jing le lane ke jing keno jong ke Egypt pula ongkum nepat. Ba ke jing penyaj lane ke kumle jong referee kata jong Francos ubadairu referee na ka France kula ai ka jingero baga jingle jong ni referee kalong ka babiang siba palat kum taru Didier Deschamps ula pen pauru da ka ongkum ne ba kermen ba kini ki referee ki ban sai simbenta ha ka ni ka game lasai mistep ha ka jile kai ka France Persia ka Morocco ru kenle ha ka ni ka ju kerkom da ka ba ken penyaj da kerkom ka ba khuj ka ba omdon kana kono ka jingle siliang da ka ba Didier Deschamps ulai ro ru da ka ba ong ba kermen ba wat ki asisten referee ru kenle kumju kum ha ka jingle kai ka Argentina Persia ka Egypt ha ka ba Didier Deschamps ulapan paru da ka ba ong ba namar ba ki referee ki ban se simbenta ha ka game lasai Gemdei setia naka ling Persia lane nakari Morocco. Kumta ka jinglekai lasai menstep hapdeng ka France Persia ka Morocco hakapo sibji sistem. Ka jinglekai kan sadai ka bay khajbha namar baro artali ki tim ki baklan bor. Namar ka France klap penlimno ya ka Paraguay da wela not goal. Haka ba ka jingla ban penlimno jong ka France ya ka Paraguay klap penlongru ka jinglekai ka bakrujbha Hamadan. Hadu ba mentah ki France jong ka Paraguay kila thangru ya ka ting shop jong kalin Mbappe hakati kari da ka ba kenno ru wat haka ying dorbar thau an da ka paong ba ka jingle jo kalin Mbappe kalong jingle ka bomla ban pediang namar wat la urang apkol jong ka Paraguay ulah terwa ban kublekti ya kalin Mbappe driu kalin Mbappe hakmat jong ki peu hajar ngut ki France hapo ka stadium ulah kentaj mardor banyak kublekti bat urang apkol jong ka Paraguay. Kumta ki fans jong ka Paraguay kila thang sendon ya kadur tung shop jong kalin Mbappe hakate kari kum kane ke jing sngo Persia ya kalin Mbappe halor kane ke jingle jong u Persia ya urang apkol jong kate kari. Kumta omla ban bienglut bieng syawai duna syawai. Hakabakat ke jingle Henry don ki bayro don pat ki babeng don ki bakersan don pat ki nongsyun kumta kathong jong kini ki art li tim kadai balasai mestep kan sadai kerai ka bakut ba mano ka tim kan rung sika semi final bat mano pat ka hapan lik phaying no tang ka quarter final bat ka FIFA kelken tajru ya ka jingker pat jong ka France ban weng no ya ka yellow card Persia ya Michael Olise. Kumta lada ka France kan rung lanekan poi semifinal ru nakaling jung Michael Olise undu ban mi madan hakawe ka game.
haka World Cup arajara poar ke Morocco kelapoi semifinal dak balaban penlimno ya ke Portugal haka quarter final. Kublai sibong.